Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kipulit kila yok ban kem ya uwei uba de bhang ubala banana bha hakajala Hyderabad men chisni dakaba lek khenraro ya ka yeng ka sem ka ba usa bat ka badan Hadieñ dhul Peit jongka Hyderabad nengkong ka ba wad ru klem lap satya ya kanu katyar tamba andala rung haka kamra baule puja balakan rieh ya ka dor jangki Blei ka ba mani la shem ya ka jingsong balasong dakikot khubor ka badan bon tali bat anda lapli la shem badan ki bhang hapo bat baroh ki lapoi gamba 10 kilo ka jingkhia ka jongki uni Bri U udai ublatip kyrteng kum rohan sing bat ubalong ru kum Bri U uba de bhang ha kani ka thañ dhul Peit bat kum ju ru hakaleng ka Hyderabad bat ha gachi bauli Hadieñ kani ka jing lek khenra sakawai pat ka chaka kabadan hakani hi ka thañ hakabala yo kem sakhatwai kilo bhang bala yo ru ban kem ya laingut ki wai pat bakan thok yo sushil singh sarita bat u swapana mandal uni ubhang baroh ulalong kumba shongdor hado shipho pa nyabusan lak tengka nakani ka jingshem jangki polit पूरा फोटो लिस्ट कर ये 2005 रोहनिया कब रखे थे तू उधर रास्ते में नाक पर ये 2000 का पार्ट Yes.